Kaba ïadei bad kane ka khñiang kaba kyrteng Ñiangtaser. Te ka don ka jingïathuhkhana pateng kane ka shnong. Kaba pateng la pateng kine ki shnong ki tip ïa kane ka Ñiangtaser kaba mih na kata ka briew kaba kyrteng ka Taser. Mynta sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ka jong ngi na Tinger ka Jylla kaba la wanlam sha phi da u Nongsaiñ Hima. Te mynta ngi don hangne ka khana jong une u Ñiangtaser ba baroh ngi ju tip ïa u kum uta u Ñiang Walcott. Hadien 4 snem kynthih ka tamasa Ñiangtaser thik kumba long ka jingïakop Football World Cup kaba ju long shisien man la ka 4 snem. Ki stad saian ki la jer ïa une u khñiang kum u Kremistika Ri Bhoi bad kiba bun ki ju khot u Ñiang World Cup. Ka Ñiangtaser Festival 2026 ka la sdang naduh ka 8 tarik u Jymmang 2026 bad la pynkut noh ïa ka ha ka 9 tarik u Jymmang 2026 kaba la long ha Ïewsier Saidat bad kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi Tourism Environment and Development Forum. Na ka liang u Nongsaiñ Hima ngi la ïoh lad ruh ban ïakren bad u retired professor ka Geography Department u Bah Hiambok Jones Imlieh bad u Rangbah Shnong ka shnong Saiden u Bah Evansius Jones Myrthong. Bad na ka liang u Rangbah Shnong u la ong ba ki la jer kyrteng Ïewsier ka dei namar kine ki sier ki ju wan ban dih ïa ka um mluh ïa kaba ha ka ktien Bhoi ki ong ka um parang namar ba ka long saw bad kthang mluh. Bad ki jer kyrteng noh da ka ïew jong ki sier bad kham mynshuwa ruh ki bun ki Nepali kiba shong ba sah ha kane ka shnong bad ma ki pat ïa kane ki ong da ka Nunpati. Na ka liang jong ngi ruh u Nongsaiñ Hima ngi la ïoh lad ban leit sha khlaw bad ki nongshong shnong ban pyni sha phi ki paidbah ba kumno ki ju kem ïa kine ki Ñiangtaser. Ta kumno phi ïa die une u Ñiangtaser mo? Te phi lah ban batai khyndiat u shaphang une u Ñiangtaser, phi ïa leit kem kumno, ka por aïu, phi ïa leit kem katno sngi ka shim por ïa phi ba phin kem une u khñiang, bad phi ïa shet ha kano rukom une u Ñiangtaser? Ban kem une u khñiang ki sa ki u mih mynmiet. Te shuwa ba u mih em, phi hap ban kem kloi ïa u, namar da phim kem lah leh ban kem kloi em, u mih noh u sner te u her noh te artat. Bad u kumjuh, ba u shet ngim ju kwah re ban ai ei masala ei, ngi ai beit tang u mluh beit. Phi lah ban srieh lane phi lah ban shu syang kumne ruh. Hangta. Te une u Ñiangtaser u kham bang da shet ko ha kano rukom? Ban shu syang ei kham bang harai. Hooid. Te phi die katno ine shi dieng ne? 50 tyngka? Hooid. Ka mut shi ba im pat 1 kilo, phi die katno pat phi die? Ki don jait jait kiba die 800, ki don ba 700, ki don 1000, ki don jait jait kiba die, hooid. Ka mut hangne mynta ïa une u Ñiangtaser phi shu thang beit kumne? Hooid, ngi la sdih, la don ba shet ruh, la sdih ha rukom. Mut 50 tyngka ba? Hooid, ki phi die hangne? Doh snam, doh masi thad, kine ki waiñ. Tai. Ka mut kane ka festival kan leh haduh lashai, kut lashai sngi. Hooid, kut lashai sngi. Kumno ki bun ki ba ïa bam ne? Ki bun, hooid. Namar ta une hi te ngi mo. U best, u bang. U best, u bang hi, kiba bang te, hooid. Namar ka festival ruh namar ta une te ki kwah hi ban mad ïa une hi. Ba tu me ka long te. Ïa ki don u long khlaiñ. U long sata. Hooid, hooid, u long, hooid, u long sata. Slem na ko long chet. Slem, shipang hi. Hooid. Katno sngi phi la leit ban kem? Shi taïew mynta ki la, ki briew kiba ïaid kiba leit ki la leit hi. Shi taïew ki la don ba leit. Te ka dei shano phi ïa kem shano? Khlaw sha ïoh, oi. Jait jait khlaw don ïoh beit ïoh. Tang por janmiet mo ïoh? Tang janmiet ïoh. Da la dum kein la miet, oi. Katno baje sdang ban mih? 6, 7 baje la dum, katba la dum kiba la leit te. Adam leit ba mih. Ki ïa bun bha ki nangne na shnong kiba leit kem. Ki ïa bun bha. Hooid. Haduh lano trai u lah ban snoh? Ngam da tip trai haduh katno eh ma. Shi bnai bang neh trai. Shi bnai neh, neh. Neh trai. Khublei phi ki paralok, mynta sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ka jong ngi na Tyngir ka Jylla kaba la wanlam sha phi da u Nongsaiñ Hima. Ma nga i Bah Gabriel Timolong, te mynta ngi don hangne ha ka shnong Saiden, ha kaba ngi wan ban ïakynduh ïa iwei na ki riew rangbah jong kane ka shnong, haba ïadei bad une u Niang Taser, ba in batai sha ngi shaphang uta u Niang Taser, kiba ngi ju ong ruh uta ki Niang World Cup. Namar bun na pdeng jong ngi ki bym tip shaphang une u Niang Taser. Te ngi wan hangne ban ïakynduh ïa i professor, retired professor jong ka Geography Department, kata i Sir Hiambok Jones Syiemlieh, ba in batai kham bniah shuh shuh haba ïadei bad une u Niang Taser. Te khublei shibun sir ïa ka por kaba kyrpang ka jong phi ba phi la pynlait por ha kane ka program ka jong ngi ba phin batai sha ki paidbah ki jong ngi haba ïadei bad une u Niang Taser. Te khlem da pynslem, khlem da tuh ka por, kumne ngin ïoh noh ïa ka jingïakren ka jong ngi mo. Te khyndiat ki paidbah ki jong ngi ki kwah ban tip ba uei une u Niang Taser bad balei la khot ïa u u Niang World Cup. Phi lah ban batai khyndiat. Ha kaba ïadei bad kane ka khñiang kaba kyrteng Niang Taser, te ka don ka jingïathuhkhana pateng kane ka shnong. Kaba pateng la pateng kine ki shnong ki tip ïa kane ka Niang Taser kaba mih na kata ka briew kaba kyrteng ka Taser. Kaba plie kata ka briew ka poi ha ka, ïoh ïa ka jingpang kaba sniew kaba ki hap ban wan buh noh shapoh khlaw ïa ka, namar ba ki tieng ha ki por hyndai ïoh ka por ka jingpang. Te ka briew ka kyrteng ka Taser, bad ynda ki la wan phai sha kata ka jaka ba ki leit buh ïa ka ha kata ka trep ba ki pynshong ïa ka, hadien 4 snem ki shem ba don da kane ka khñiang. Te ki shu ngeit ba kata ka briew ka kylla khñiang hadien. Oi, kata te ngim nang ban ong katno ka jingshisha hangta, hynrei ki ngeit ba kata ka, ki khot ïa ka ka Niang Taser na kata ka daw. Te balei ki khot na u Niang World Cup pat ka long ba ka ryngkat ka tynnah ba ka ïahap shuwa ka World Cup football. Oh, dei na kata ka daw. Na kata ka daw. Na kata ka daw. Te bad ngi don bok ka jingshisha, ngi celebrate shuwa ïa ka khñiang World Cup kum ka pre World Cup celebration mo. Aha. Te une u Niang Taser mo, u mih ha ka por aïu bad u mih man u snem ne kumno? Ya. Une u khñiang u mih shisien 4 snem. Shisien 4 snem. Hooid. Bad une u khñiang u dei uta ba ki ong periodical cicada. Ba ki, uba mih shisien 4 snem. Te u don sa uwei ruh uba mih shatei sha Jirang ruh uba kumta hi 4 snem. Te kaei pat kata ka scientific name jong une? Oh, scientific name jong une ki ong ïa u kum u Cycadeoidea cremastica Ri Bhoi. Te Ri Bhoi dei ka GI tag kaba ki ai ïa ka kyrteng jong ka Ri Bhoi District. Te une u Niang Taser mo u mih tang hangne ha Ri Bhoi District ne u mih sha kiwei ruh ki district? Phi, katkum ka jingïawad jong ngi, ngi lap ba hangne ha Ri Bhoi u mih kylleng kylleng. Hynrei ki don ki briew kiba ong ba u don shawei ruh, te ngin dang ïawad. Long ym lah kein ban ong ba u don tang hangne. U lah ban dei da uba syriem ïa une ruh. Te long kata te ka sah sa ka scientific observation pat kein. U dei ujuh ne, u dei da uwei ne. Te u long ne em une u Niang Taser ban bam? Lada u long, te ka jingmad jong une u Niang Taser ka long kumno? Te ka jingmad te ngan ym nang batai. Uba eh ba ban batai jingmad. U don la ka jong ka jingmad. Kiba kwah ban tip jingmad ki hap ïa mad hi. Hap ïa mad hi mo. Hap ïa mad hi. Nga ruh la kwah ban mad, nga sa mad shibit. Te nga kwah ban kylli shuwa, te u long kumno, u bang ne u bang. Te kiba bang ruh hangto, kiba tieng ruh hangto. Kiba salia ruh hangto. Mo la i jong i jong i jinglong. Hynrei nga te lade man ba u mih naduh ba nang khynnah nga bam. Te kata nga sngew ba ka long kawei na ki jingbam kiba lah ban ai bor ïa ka met. Te hynrei haduh katno te ngam nang ban ong, te hynrei ka scientific analysis ïa kane ka khñiang ka pyni ba ki don shibun kine ki kynja khlaiñ kiba bha na ka bynta ka met. Te une u Niang Taser ki ju shet ha kano rukom, ki sdieh ne, ki shu sak ne, ki shet kylla ne, ha kano rukom ki ju shet ïa uta? Ka shong ka jait ka jait, kan kumno phi kwah. Ki don kiba, hooid. Ki don kiba shu shet um kumto. Ki don kiba sdieh umphniang. Don kiba khleh piat, khleh sying, khleh ei kumto. Thep ha sla, bsuh ha tpei, tar ka ri kawei, ba shet ha khtang ruh hangto. Te ka shong kano ka jingmad ba ki kwah. Hynrei long ha i jingsngew jong nga, kane kaba sdieh bad ka umphniang ka kham ïarap ïa ka shelf life, long ka jinglah buh slem jong ki. Bad ïa ka jingbang de. Te hynrei kaei kaba duh pat nangta te wat kylli ïa nga namar ba ngam tip re ïa kata. Te ka mut ïa une u ñiangtaser ki briew sha da ki bam, ki shu bam kai kumto ne da bam bad ja ruh la long phi ba phi la bam kai? Bam bad ka ja ruh. Bam ka ja ruh. Te shet lang bad ki pan ki game tu ruh. Em, normally kam ju long kumta. Shet beit tang une u ñiangtaser beit. Ki kwah ban ai lung shane sha Bhoi, ki smat ïa ka lung, ki lah ban ai wat ka lung. Te hynrei ban khleh bad kiwei kiwei ngam pat ju lap. Ngam pat ju lap kein. Kata ka long ka jingkhleh, kiba ki khleh bad kiwei kiwei pat ki jingkhleh. Namar ba u don hi la ka jong ka jingbang haba phi bam kumto ïa u. Te ka por ïa u pat kaba biang eh ban leit kem ïa une u ñiangtaser? Une u khñiang u mih janmiet. Janmiet. 7 baje shaneng. 7 baje shaneng. Hooid. Te u mih one cycle 7 baje, next cycle u mih biang kum 2 baje, 3 baje mynstep. Ka shong katkum kane ka jinglong ka mariang kein. Te mynta ïa katu te ngi dang ïa peit kumno ka ktah kane ka jingshit ka jingkhriat ka lyer kane katai. Ngi dang ïa wad ïa kata, kita ki long kiba kham wad bniah kiba jynjar ba ngin ïoh ïa ka information. Te une u ñiangtaser u kham mih bha ha ki bnai ïoh? Naduh une u mynta la don shiteng bnai. Shiteng bnai. Te bad ha une u June ruh tang shi taïew ar taïew tu la kut. U shong ha ka pyrthei, long ha kane ha sla pyrthei ba ngi ïohi u shong tang shi bnai, shi bnai tam duh. Um palat kein. Hynrei lada phi pyrkhat ïa kata ka life cycle jong u 4 snem. U leh ïa u 4 snem, shibun ki ka cycle jong u 4 snem. Hynrei mynne jingshisha nga la mut ban screen ïa kawei ka film kaba ngi la leh tang ba khlem biang tiar stai te khlem ïoh, hynrei la dei ban ïohi katu ka film kein. Te katu ngi la leh shibun ki hangtu tang ba to, ngi sa peit ha kawei ka sien. Te kane ka festival jong une u ñiangtaser ha kane ka shnong ka jong phi, phi jied pynlong man ka shisien ha ka 4 snem beit? Hooid, man ka 4 snem beit. Lait noh tang ha kane ka post covid. Te ka por covid. 22 khlem pynlong namar ba sngewthuh kine kine. Te khlem pat pynlong. Hooid. Te ki ong mo ba ha ka met jong une u ñiangtaser u don uta u number 7. Hato ka dei ka jingshisha, phi lah ban batai khyndiat? Te ym don khñiang hangne te ngam tip shuh tang ba long. Ki don ki don ki dak. Kiba long kum u hynñiew. Hapoh kpoh kein. Kane ka kpoh, kpoh jong. Kpoh. Don. Te shane sha Ri Bhoi ïa kine ki ñiangtaser ki die kumno? La ki shu ïadie ne em? Kiba kwah ban thied ba im kein. Ka jingïadie, ka jingïathied te ka shu long tang hapoh shnong. Shabar kam leit namar ba nangne katno ym lah te ban ïoh shibun. Te ka shu long tang hapoh shnong kumto ki shu ïathied paralok kumto ki. Tok, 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 tok. Hynrei ba bun u briew u leit sha khlaw ban bam ïa lade, ym dei ba ban die. Die kein. Te hato ka dei ne em ka jingshisha ba ki ong ba une u ñiangtaser dei, haba u mih u her bad u pynmih ïa ka um na ka met jong u, bad kato ka um kaba hap ha khyndew bad ngam ha khyndew hadien 4 snem pat ka pynmih ïa u khñiang, bad uto u khñiang haba u mih shaneng u lah ban dem ha ki sla ha ki siej, bad nangto pat u kylla long u ñianglong, u sop ïa lade, bad hadien 4 snem pat un sa mih. Kata ka phi kren ïa ka life cycle. Dei. Phi une u khñiang da u la mih napoh katu ka sop. Mo, da u la na katu ka sop kaba u mih u pait kumto. Tang hapoh 5 10 minit u la ïaw noh. Katu ka rong lieh jong u ka kylla ïong noh. Te uno uno u khñiang uba ïoh ban lait na ka shah kem ha ki mrad ne ha ki briew ne, u ïoh ban her. Te u leit kein kat shaba u ïoh ka jaka ban dem. Te katu ka jaka ban dem te ki don sa kine ki don ki shynrang ki don ki kynthei. Te ka don ka meeting jong ki. Ki ïa shong kurim nong. Te na dep shong kurim te ki khai ki pylleng kein. Katu ka spray jong ka um ka dei ka jingmih jong ka um na ka met. Hynrei ngam lah ba ngan ong shisha ba katu kan dei ka jingkha pylleng. Ne kam dei namar ba don shibun ki ba ngim pat lah ba ngin ïa sngewthuh. Hynrei lada ïa kata ka jingkylli lada phi kylli uto u ba leh research te kan kham bha. Te wat la katta ruh kato ka jaka kaba ki dem kine ki ñiang taser. Phin da leit to hapoh ka jhieh. Ka jhieh. Ka don kato ka spray jong kato ka um kan. Te ngi ngeit ba ki kha pylleng ruh hangto. Namar ki la kha ki pylleng kiba rit bha ki pngit. Pngit ir khmat. Kito ki nang heh, nang heh, nang heh, nang heh. Ki kylla long kum ki bol ba rit. Hangto te kat nang ïaid ka por nang heh, nang heh, nang heh. Te kan la poi saw snem ka cycle. Sa mih kan. Sa mih kum uto u khñiang. Da u la mih uto u khñiang nangto, um dei ba u kylla ñianglong, um don ñianglong da. U mih, u sa mih, uta uba long kum ka kmie, pait nangne na met. Ka pait nangne na met, ka mih pat de kato kaba her kan. Te haba bam kem ïa kato kaba dang shu mih. Ta ka dei ka cycle jong ka. Hato na ka liang jong phi phi sngew ne em ba ngi donkam ban ker na kane ka jingthang khlaw khnang ban ngin lah ban pynneh pynsah ïa kine ki khñiang? Hooid, ka jingthang khlaw te ka dei kawei kaba long kaba ka pynsniew ïa ka jaka shong jong kine ki khñiang kan. Te hynrei nga ngeit ba ka jingpyndonkam ka jong u briew ïa ka jaka ruh long khlem pyrkhat. Kata ruh ka dei kawei. Te ngi la ïa peit bha kine ki jaka sah jong kine ki khñiang, ki sngewtynnat bha kine ki jaka kiba don ki siej. Hooid, mo khlem dieng. Ba don ki dieng ki siej, tang ba long majority ka dei kaba don ki siej. Lehse ka don ïa ka jingïadei bad ka siej ruh. Namar ka nutrition jong ki mo, ka jingïoh jingbam jong ki nangto. Bad ka mih bha kito ki jaka ba don ki siej. Te da kaba ngi leh shirti, mo kane ka ngi ong ka jhum cultivation, kato ka pynduh ïa kine. Namar ki pynduh ïa ka jaka sah, ngi la pynduh ïa ka jaka sah jong ki, ka duh kato ka cycle jong ki ka duh. Te phi lah ban batai kine une u ñiang taser u don sha kiei kiei ki jaka long sha kiwei pat ki ri jong pyrthei kan? Kumba nga tip ma nga uwei na ki jait kur jong une ka dei sha USA. USA. Ba 17 snem. Tau dei maximum kan. Te hynrei ha kane ka Indo-Myanmar Biodiversity Area. Dei une uwei. Oh, ki don kiwei kiwei ki. Ki long kiba ïadei kumto kum ka ñiang kawei ki baroh ki dei ki family lane ki kur jong ñiang kawei ki. Nang ba ki don ruh ki jait kiba mih ha ka shiteng jong kane ka saw snem ruh. Te don kum kita ruh. Kata ngi lap hangne hapoh Jirang hei. Tang ba ki ïapher khyndiat. Kumba ong tu uba leh PhD ong kine ki broods. Broods mo? Kine ki broods. Kine ki nang kumno. Kum shipara, nang kumno. Mo broods, shipara. Nang kum shipara bad une. Une u dei shipara bad u thiang thiang. Jirang hei. Te kum kita ki don. Te sha kiwei pat ki North Eastern states ki don. Ngam pat tip phi, ngi la ïa wad hynrei ngim ïoh jingtip re kane, nga nang pyrkhat kum sha Nagaland kaba bun ha khlaw ruh ngim ïoh sngew phi. Sngew de. To khublei shibun sir. To, khublei shibun. Kato ka la biang, khublei shibun sa shisien ka por kaba kyrpang jong phi mo. To. Khublei. Te paralok kato ngi la poi sha kaba kut ïa kane ka jingkren ka jong ngi bad i Sir Hiambok Jones Syiemlieh. Te ngi ngeit skhem ba phi la ïoh ka jingshai ba ïadei bad une u ñiang taser. Bad na ka liang ka jong nga ruh ngam pat jubab une u ñiang taser, hynrei mynta kan dei ka sien kaba nyngkong ba ngan leit shathie sha jaka ba pynlong ïa kane ka festival jong u ñiang taser festival. Ngan leit ban mad ïa une u khñiang. Hato u long uba bang ne kumno, ngan sa pyntip sha phi shibit u long kumno. Nga ngeit skhem ruh ba u long u jingbang uba bang. Te ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka por, kawei pat ka program, ha kane kajuh ka channel jong u Nongsaiñ Hima. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun. Te paralok mynta ngi la don hangne hapoh food stall hangne, ka jaka kaba pynlong ïa kane ka Nongtaser festival. Te hangne kumba phi i ba ngi don ïa une u ñiangtaser uba ki shu sah. Te kumba nga la dep ong mynne ba ngan mad, ngan sa pyntip sha phi u long kumno, u bang ne um bang. Da peit te la i bang hi. Te ngan mad khyndiat mo. U bang bha paralok ne. Katno ne phi ong? Shi 50 mo. Hangne shi dieng ruh 50 tyngka. Ka mut, phi shet beit tang uba phi shu sah beit kumne ne phi shet ruh? Sah. Oh, ta. U bang bha kito ki paralok ki bym pat ju ïoh ban mad ïa une u ñiangtaser. Phi lah ban wan pat lada ki lah pynlong biang ïa ka festival jong une u ñiangtaser ban wan ban mad ïa une u khñiang u long uba bang haduh katta katta. Khublei shibun. Khublei bah. paralok, mynta ngi don hangne bad i rangbah shnong jong kane ka shnong Saiden, kata i Bah Evanson Jones Myrthong. I ban batai ba i dei bad ka kiei kita ki lad ki lynti kaba na ka shnong jong i ju leh ban pynneh pynsah ïa kine ki ñiang tasier. Te Bah, phi lah ban ïathuh khyndiat ba i dei bad kane ka shnong jong phi, kiei kita ki lad ki lynti ba phi ju leh ban pynneh pynsah ïa kine ki ñiang tasier. To, nyngkong eh khublei shibun ïa phi. To, ha kaba ïadei hi bad kane ka festival ñiang tasier. Ka jingsdang ïa kane ka festival ñiang tasier hi ka dei ha u snem 2010. Hapoh ka jingïalam lynti jong i late Kyrshan Lapang, iba dei i rangbah shnong iba rim jong ngi. Te ka jingthmu hi jong ka dorbar shnong hi ban pynlong ïa kane ka ñiang tasier kam da dei eh tang ha kaba ngin ïa kem lane ban ïa bam ïa ka. Hynrei ka jingthmu hi kaba kongsan kaba shadien ba ka dorbar shnong hi ka ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka seng samla shnong, ngi pynlong ïa kane ka ñiang tasier ka long ba ngin pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap. Ngin pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap, nangta pat de ym ban pom pathar ïa ki dieng ki siej. Te ha kajuh ka por ruh na ka liang ka shnong hi ngim ju pynshlur ba kin, ïa ki paidbah ba kin rep shirti mo ba ki ong ka jhum cultivation ha ka ktien nongwei. Te namar da ka jingrep shirti, da kaba pom ïa ki dieng ki siej, kane ka khñiang ka duh noh. Te kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa kane ka khñiang, ka shnong ka shim ïa ki sienjam ha kaban organize da kane ka festival, bad ha kajuh ka por ruh ban kyrpad sha ki nongshong shnong ba kin pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap, khnang ba ki pateng ki ban wan kin ïoh lang ban sakhi ïa kane ka khñiang, ka khñiang ñiang tasier. Bad ha kajuh ka por ruh khnang ba kane ka festival kaba ngi ju pynlong shisien saw snem, khnang ba ki pateng ki jong ngi ki ban wan kin nang lah ban pynlong ïa ka. Te na ka liang jong phi Bah, to phi sngew ne em ba ngi donkam ban kiar na kane ka jingthang khlaw khnang ban pynneh pynsah ïa kita ki khñiang? Hooid, kumba nga la ong naduh mynne hi, ka jingthmu hi kaba kongsan jong ka dorbar shnong ka long ban pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap. Lada ngi pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap, automatically hi ka mut ba kine ki khñiang ki neh, kin mih. Te hynrei ha ki snem kiba mynshuwa, ngim da donkam eh ban wan shaduh shane ki khlaw jong ka Nongkhyllem Reserve Forest ban wan kem ïa kine ki khñiang. Tang ha ki khlaw ki marjan shnong ruh ngi ka la biang. Hynrei namar ka jingrep shirti, namar ka jingpom pathar ïa ki dieng ki siej, kane ka khñiang ka duh noh. Te dei halor kata ka daw ba ka dorbar shnong hi ka shim ïa ka sienjam ban kyrpad sha ki paidbah ban pynlong artat da kane ka festival, ban ka ñiang tasier festival, ba ka jingthmu hi kaba kongsan ka long ban preserve ïa ki khlaw ki btap, ïa ka mei mariang, ban ym pom pathar ïa ki dieng ki siej. Te ki don ba ong mo ha kata ka kpoh ne ka met jong uta u ñiang tasier u don uta u number. Ki don kiba ong ba u don number 7, ki don kiba ong ba u don number 77. Te kaei kaba dei beit kein, to. 7 ne 77? To, ha kaba ïadei bad kane ka ñiang tasier, ka distinguish ba ki ong hapdeng ka don ka female, ka ñiang tasier kynthei bad ka ñiang tasier shynrang. Te ngi lah ban pynïapher ïa ka, ha ka ñiang tasier kynthei ka kham heh i size. Ka ñiang tasier shynrang pat ka kham rit. Te ka ñiang tasier kynthei ka don ruh ïa ki dak ha kpoh kiba don 77. 77 mo? Te khyndiat ruh ha kaba ïadei bad kane ka ñiang tasier. Nga ïohi ba ki don hi ki briew mo, na ka liang ki media, ba ki leit sha khlaw ban ring ïa ka life cycle jong ka naduh ba ka mih na khyndew. Te kumba phin ïa tip paidbah ba kine ki khñiang hi ha ka jingshem ka jong ngi kum ki shnong, katne ki snem ki long very sensitive ïa ka light. Kiba te ki kyndon kiba na ka liang ka shnong jong ki mo, ïa buh na bynta ki briew kiba ju wan kai sha kane ka shnong jong ki, ki khlaw. Ki don ki kyndon ne ki buh. Ki kyndon ki long, ha kaba ka shnong ngi ju kyrpad ïa kiwei pat ki briew kiba nabar kiba ju wan ban kem ïa kine ki khñiang ka long ba mynnym pynmih kano kano ka jingkulmar, ka jinghuri hura, lane ka jingïashoh ïadat mo, ka ban bret ïa kino kino ki long ki plastik, ki bitor, kine kita hi ban pynjaboh ïa ka khlaw ka btap. Kata ka dei ka kyndon kaba ngi buh. Bad ha ka mynta ka, ha kane ka kynti kaba mynta ruh ngi la don ban ong ba ngi la pyrshang. Ym dei ba pyrshang, ngi don ka jingthmu ba shi sngi lane ar sngi ngi hap hi ban khang paidbah ba kin tam ïa kane ka Ñiangtaser. Khnang ba kan dang ïoh ban kharoi ha ki snem pat ki ban wan. To, khublei shibun. To, khublei shibun. Te kane ka khlaw shane ki khot ka khlaw ïoh? Kane shane la dei jong ka reserve forest. Reserve ma? Ha, Nongkhyllem. Ha, ha. Ki bun bha kiba wan ïoh shane, kiba wan kem khñiang? Ki bun bha, ym dei tang nangne na shnong, dei na bun kylleng. Kylleng, kylleng ma? Jan shnong, hooid. Ki don ruh kiba na jngai, kiba ïa wan khnang, ki don ruh kiba sah. Kiba ïa wan tam khñiang. Kaba kine khñiang ki ong tang ha ka por janmiet mo? Tang ha ka por janmiet, hooid. Ïoh baje shaneng ki ong. Hooid. Mynta ha kane ki don kiba wan leh research. Ha, ha. Te ki la shim ki don ki jaka jaka, namar teng teng da ka slap ka kham slem ban mih napoh khyndew. Kumno da ka slap ka kham slem? Ha, ki don ba ong kumta, ki don pat ki jaka jaka ba ka kham kloi. Ki don ki jaka ba 6 baje la sdang pait, la sdang mih. Ki don pat jaka ba haduh 7 shiteng 8 baje ruh ki dang sdang ban pait ban mih. Shlem mynta ka sngi ka slap te ka ktieh dei. Hooid. Dei te. Slap kham ïa, hooid, kham suk. Phi ju poi bha kein shane ban ïa kem khñiang? Ïa, hooid, ki nga tang da poi bha hynrei bun hi paralok na shnong te ki ïa poi bha hi. Ko phi ruh phi dei na kane ka shnong Saidan? Nga dei nangne, hooid. Okay, okay. Phi jait ïu pat? Nga jait Lyngdoh. Lyngdoh, oh. Hooid. Ma ki dei leh, ki leh la ka jong kynhun kynhun kan? Kiwei ki leh shitu, kiwei ki leh shitu dei, la ka jong jong. Don la ka jong kynhun ki leh. Tang ba kiba bun hi ki kwah hi ban shong noh ban ïoh kita ki 1 kilo ki ïoh ban kham. Khun mynda bam te ta ka dang mynda ïaleit lang hajuh ruh. Ka la jynjar kan. Nah. Uno, uno. Ini wei. Uto. Uto, hooid. Dang pat, pat, pat. Oh, mo hap ban pait shuwa. Hooid, hap ban pait shuwa. Oh, kumta. Hooid. Tu mo la long. Uto la long, hooid. Oh, phi long. Ini. Oh, nga pan da mut shu shim im to. Em, em. Ini oh, hap ban da pait mo? Hap ban da pait, hooid. Hap ban da pait ini. Oh, kumta. Une la pait. Une la pait, hooid. Une la pait. Ka mut ha por ba phi kem to em. Ha. Phi pynbeit ini. Pynbeit khlieh na? Hooid. Ai dang khlieh to. To ka la ïap. Hooid. Ka la ïap. Namar ba. Hapoh ba ktang to. Ha, ha, ha. Shu dung. Oh, kumta. Ini tu ka snap. Tu, tu. Hap phut lem ti snap, lem kamera. Apa? Nai, nai ini. Ha. Une tong pat ayu dah. Ito dei ba pait. Ini dei ba pait na. Oh, ba pait na utai. Oh, okay, okay. Ini ba pait. Ini ba pait. U don hangtu u sop kan. Oh, u don hangni. Hangni u sop kan, sami. Hangni u sop sami. Ini ruh ym da shim por hi trai da ki second minute. Second. Da ki minute. Minute. Ini ruh sa kylla sa long mature la heh, long la kylla heh noh. Te mut ym long shuh kin briew kin ju bam. Consume shuh kin. Te ini ba dang lum. 7, 77. Hoi, hoi, hoi. Kito sa long. Long ki la ïaw. Hoi. Ki la ïaw. Te ini ba dang lung, kine kin mut sien ki briew ki bam, ki bam de ini kin ba lung. Ïa sep ni de ïoh. Khlung khynnah ruh ki shu wan ne? Oh, ki shu wan. Ïa kem mo? Shu ïa kem ba. Ha. Shu wan man. Ting ting leng de ki sngi thoh dieng shi sajan. Ha. Ïoh shuti ïa lam bai mi kpa. Oh, kane ba dang sdang mih mo? Ha. Te dang sdang mih. Peit to, peit to. Kane ba 77, 77 dei shynrang. Ni la long mature. Kane dei shynrang? Kane, kane, kane. Oh, okay. Kane bym don 77. Ka dei shynrang peit ba kham rit. To long reverse image eh. Te 7 nangto. Long mirror image mo. To 7 nangto. Ni la long hi. Ong ïoh bat kumto shiphang peit kumno u eh. Oh. Shim. Shim por hi pat. Tang ba ka shim por hi. Tang ba namar kumne long ba ka la pynthih. La pynthut. Ah, la pynthut. La pynthut em. Ka biang ba ha por ba don kine ki sla em. Okay. Oh, ta ka la tang pa. Te kumba la ong da i rangbah shnong jong ngi mynne ba kine ki female lane kine ki kynthei ki don ïa une u dak. Seven. Seven. Double seven mo? Double seven, hooid. Te ba kitu ki shynrang bad ki kham rit ba ki kim don kane ka dak. Kumba la ong da i mynne. Te kine dei ki kynthei. Mo shynrang kim don ra kine? Em, shynrang kim don ra. Ba ki kham rit ban ïa kine. Kham rit, ha. Ha. Kham heh kynthei kan? Ki kham heh kynthei, ha. Te Bah, phi lah ban batai khyndiat mo, te ïa kane ka tyndong phi leh kumno, phi thep kine ki khñiang, phi lah ban batai khyndiat sha ki paidbah. Da la ïoh kine ki ñiang taser phi leh. Da la ïoh kine ki ñiang taser. Te ngi buh hangne ki ñiang poh tyndong. Te ngi dung noh kumne ki. Ngi dung kumne khnang ba kan ym im ka. Khnang ba kan ym im. Lada ka im ka mih sner noh. Mih sner noh. Ha. Ko phi dung ni ba ne shu dung malu mala to? Shu dung malu mala. Malu mala mo. Phi lah ban pyni hano rukom phi leh. Kane ka long, ka la long kane ban dung. Kane shu shim kumto, buh kumto, dung noh, ha ïap. Ha. Tang shu ïap la biang. Tam buh, tam buh. Oh, kumta. Tam dung, tam dung, kumto. Kumta dei ban dung kan? Dei ban dung ban. Balei ki dung kumta? Lada ym dung ka mih sner kan? Oh, kumta. Ha. Phi hap ïarah beit da kane kan? Ha, hap ïarah lut baroh da kane. Don ki ba rah da u jok ruh. Tu eh? Oh, jok babul tu. Oh, jok. Ha. Ki jok mynmiet kito? Don ki ba rah auto ruh. Te bun ki ba rah kane hi. Namar ka kham khuid hi. Ne kam ïong, kam ïong rah. Kam ïong mo? Ha. Ka kham. Te kumba hangne phi ïoh beit shidap shidap ne, ka dok ka dok. Ngi ïoh ne. Kato mo? Ha. 1 kilo, 2 kilo ngi ïoh. Marwei. Don ba ïoh 1 kilo ruh. Ta, kane phi shna hi? Ïa shna hi, ha. Don kiba thied ruh, kibym nang shna. Oh, kibym nang shna ma ki thied, eh? Ha, ki thied. Ba phi die kine ruh phi shna hi? Ha, kano 50 tyngka? 50 tyngka. 50 mo? Ha. Ta, khublei bah. Ta, khublei phi ruh mo. Ta. paralok, kato phi la ïohi ha kano ka rukom ngi ïa kem ïa kine ki ñiang taser sha khlaw ha por janmiet. Te ngim lah khlem da ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa kine ki paralok ki jong ngi kiba dei na kane ka shnong Saiden, kiba la ïalam, kiba la synran ïa ngi shane sha khlaw ban pyni ha kano ka rukom ki kem ïa kine ki khñiang. Te khublei shibun ïa phi ki mo paralok baroh, phi la ïalam ïa ngi shane sha khlaw ban pyni ha kano ka rukom phi ïa kem ïa kita ki khñiang. Te na ka liang ka jong ngi u Nongsaiñ Hima ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ruh na ka bynta ka jong phi. Phi nang don bor bor ka met kaba shait kaba khlaiñ. Te ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei pat ka por. Te ngi ruh ngi pynpaw jingsngewnguh lyngba ka jingwan ka jong phi, lyngba ka jinglum khubor ka jong phi, ngeit skhem ruh ba lyngba kane ka jingwan jong phi kan pynpaw ruh sha ka pyrthei lyngba kane ka jinglong pher jong kane ka khñiang, kane ka jinglong unique ka jong ka. Te kumba la ong da i rangbah shnong mynne ba ka jingpynlong kane ka festival ka long ruh ha kajuh ka por ban wanrah ïa ka awareness ba kumno ngi dang leh, ïaleh ban pynneh pynsah ïa ka mariang. Khnang ba ong ba lada ka jinglong unique ka jong ka ka dei ka mih shisien hadien 4 snem. Ba lada ngim pynneh pynsah ïa ka mariang ka long ba ka la jah. Kata ka jingwanrah khubor ruh ka long lehnohei. Lada mynta ngi ïoh ban wanrah kumne, hynrei ki snem ki ban wan pat ngin ym ïoh shuh. Te ngeit skhem ba ki don ruh kiban leh research, kiban leh ki, lehse ki bun rukom ba kiei kiei kiba ki leh ba ngin nang ïoh jingtip shuh shuh shaphang kane ka khñiang. Khnang ba ngin lah ban pynneh pynsah. Te kata ngi tai, khublei shibun, khublei ruh ïa ka team ka jong phi kaba don ryngkat lem bad ngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun.